ka East West Group of Institution Bangalore, ka court admission na kabanta ka nursing but paramedical course, kabala ito da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Shibenta nagajubab uba Saibor lang warba u executive member berikmi yakatanat finance ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC haga khat khandai tere ujul leo arja arpun rio halor ka jingatai halor ka mangtingka bapura jongka council na ka bentau snam arja arpun rio arja arpunyo ya ka bawla wanra hakamat ka ying dorbar men haga khat nyo tere ujul leo arja arpun rio ulaong bagajing penmi pisa na ka benta ka council da ka executive committee bementa na katanat forest but professional tax house nam arja arpusan arja arpun rio kaya per bon ba habanujor bat gajing penmi pisa da kini kita nat house nam araja arpusan kumban syukdo ba ka executive committee ka council lingbau ba Saibor lang hagasngi sedang jogador bar mangtingka bapura ka council haga khatnyo trip jelio araja arpunrio kalawan ra ya ka mangtingka bapura na ka bentau snam araja arpunyo haka ba gajing mang pulut pisa ka tam da khatnrio lak khandai pu araja hendrus pa sanpau tingka ya ka jing mang penmi pisa Uba Saibor lang ulit ho bagajing mang pulut pisa kalong arspa khat saw kulur henry paulak handai hajar saw spa si pautingka kat bagajing mang penmi pisa pat kalong arspa khat saw kulur saw pulai lak khat henry hajar henyo spa henry pautingka bat kani kamang tingka lawan ra namar baka vote on account budget na kabental lai benai kan kutno haka lai pautare ujal leo ar hajar apun rio Habashim benta kejengatai ubat Tito Starwell Khan MDC Nasora bot MDC kaliang persya ulakan tha bausna baladam ke executive committee kalawan ra ka mangtingka ke batam gejing penmi pisa ya gejing pulut lani ke surplus budget pat mentapan kawan ra ka mangtingka ke babun gejing pulut pan ya gejing penmi pisa lani ke deficit budget nangit bah ka slam ke baladam ki headlines jong ki perlok media ki lolong ki bahe bah namar ba le si ki ong ba ka sim ka beningkong ba ka isi ka wara ya ka surplus budget. Dan mereka bangalung yo mentau senampat kelawan da ka deficit budget. Kabamut kabun ka jinglut baka duna ka jingbi. Ngamtip kay kadaw ka bala pelong tang hadin sistem ba finwan ra da ka deficit budget. Ringa kan mau tik ya ki kentin ki jong pi ki ba fikran ha ka speech ka baladap. Ki ba fi ong tengkai ya ki jing pelut kesan bom sok hal. Mo, lah keren ni kata. Kabamut, kaladon kajing pelut, kaba sok hal, kabala pelong yang kini kabajat, bahkan kala defisit mentarasan. Tom lele, Henry, nakal yang kejonga, kabang apek ya kajing keren, bahkan sangap ya kajing keren kajong pi, bah, hakan ni kajing keren kajong pi, pila highlights bah, haka bayadei. Bat kajing pentrikam ya kani ka an kabangi layo kabangi ong ka Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration Land Act 2021 bat ngilayo ru ika kopi ya ka bapila ay kani ka notification haka bayadei bat kini ki right land lani ki community land lani kiri rai. Bat lengba kan ni notification nga sutu. Baka isi kala shimkhia. Akumno ban le ya kan ni land ceiling. Lani lengkwat banum jerong. Kalmut bapila khanglat. Ya kirai baro bakini aja ka pathar. Bakini aja ka pathar lakalong yanu tam dan jauh kerteng. Lakalong ya ka sarkar, lakalong ya ki riu simet, lakalong ya ki businessman lakalong yanu yaki riu spa bakini athit caka kat baman Henry ka bangas kwa banyo jing syai namar haka ak happy da pipek haka section 16 kala keren syai ba ka executive committee after prior consultation with the respective darbar kabamut kadai bandon kajingnya selok bat ki darbar snong Bat kidor bar hima haswa ban pentrikam yang kani ke notification. Bat shwa ka taru kabah pelengo yang akalong. Bahaka amendment kabah fiwara mentapat. Jong kani ka ak. Pilau delete no. Haka section 16 ya kani ka kentin kabah ngilapsu after prior consultation with the respective darbar snong
dorbar raj bat dorbar hima. Balai pi delete no. Ya ka bor jong kirang bak snong. Ya ka bor jong kirai. Ba pi penmi, ba pi kwa ban penmi ya kan notification. Claim da consult iki. Kan mau ngakwa ban namar haba fi kta ya ka lan ak. Ngala ban ong dei bang sarong. Kalau fi kta ya do nut jonga. Balai namar ngisna ya kan ka lan ak. Kalau ban codify. Ban pen scam ya ka rukom bat kendau bat siap kajungi ukun kasih hara. Bala da film kam show ya ki borsnong. Ya tu yang hai ke district council ke dan jaka. Ke district council kam dan jaka shin shiru. Baro ki jaka ki dei jong ke hima, ki dei jong ki rikenti, ke dei jong ki rirat. Mentah tu ngin ailat, ya ke isi bahkan syuai, kat bangun ya ki notification, kem de konsult lang. Baling ila ansat kanang ya kani nabar bangidon kam. Ya ke jingat selok. Bat ki dor basnong, syua bangin le kani. Ngam tip na ka eka daw. Baka isi ka delete no e kani ka bor. Dom ki dor basno. Bangim dan kamsyu ban konsol ya ki dor basno. Nang ta syu namar baka budget speech ka reflect ya ka jing trekam jong ka lan ak. Hoi ka jing tmu nga sutu. Ya ka notification ngam dan perjing persyai nganong. Kadi ka badek namar ngirung ilabuk nang ya ka lan ceiling ha kani ka at. Kalong ban khangla Henry ka jingweng ka jong pipat klem da consult ki da basnong ngaso ka di ka bamla long bat haba ngakren ni kalan ak ngakwaru ban kdau khendiat haba dei ba ka jingwan ra ka jong pi ya kani ka amendment ngalaong menne bakalan ak ka di ka codification ka di ka jingpen scam ya ka rukom bat khendau ban sia Barhaba ngapai ya kani ka amendment ka bafiwan ra. Bafi insert ya kani ka section 8 terter. Banwan ra ya kata ka digital session. Banwan ra ya kata ka unique land parcel identification number. Banwan ra ya kata ka survey ka bafiong ka just partial survey standard. Akwa ban pen kemau ya fi gawai. Ba ka por ka jing longship minister jong ba bibi lendo. Lamot ban pentrikam ya ka cadastral survey apa kani kari ke sungi hipat ba kim pediang hipat ba kim pediang barha kapor ka bangelam ya ka isi ka sarkar India kala kwa ban pentrikam ya kata ka baki ong ka swamat mita scheme kepada ki folklore kilawan da bunsin ban pensutu yang ni ka isi bangin pediang ya kani ka scheme Henry Hadin bangila bisyar ni sutu bakani ka dika trap ya ka jajan itu gindu no ya ka hok long try ke joli kamdei ka jingthu banginang ni na kani ka ak ka bagisna bangin lumpisa hoy lakawan ka ribiniu mentangi sutu da ka jing wanra jungi ni ka lanak mentaki pat ba kila sutu kila long aware bakin wan ban register ka jaka hang ni hapo district council Baginuan ban claim ya kata title rights. Henry kini kita ki modern method ki bapimut ban le. Balai da don kam ban penrung hakaat. Ka jingkeli ke conga ka de kata. Kata ka unique land parcel identification number kamu de yu ngam sutu. Hatu kani ka don jinge de ne em bat ke sarkar India. Lada kani ka don jinge dei baka sarkar India ngasngo bakan long ka jingma naka banta ka jajan riu ka juni takadau ngakamyo ban bu ya ka amendment naka banta ka ni ka a ngashimi ka ni ka kabu ban kren ha ka ni ka por ba kala dilute no ka jingwan ra jong pi ka ni ka amendment kala dilute no ya ka jing thmu jong ka ni ka a But haba piwarai ka amendment. Ngalengo pat ha ka budget. Jong mentau snem yang katu ba piong ka DIL RMP. Kim shimla ermak syu ha ka budget. Ngam tip na 80 pentri kam. But tang man suban yang kani ngakwa banong
balada fikwa ban pentri kami ke digitization of land record balai bafimble daka polisi daka isi order klaim dak ta klaim dak amen ya kalan a kani ka benta ka pangakwa ban keren na ka benta kani ka budget speech ka jongpi bat ka bakhat do Mr. Chairman tang arminet ngayu i ha ka jingkren ka jongpi ha ka bede ba ka scheme bana kalian ka sarkar kami la suthu menta bana ka 16 Finance Commission ka don kata ka bakiong ka basic performance grant 20%. Kabamut ba na kalian jo ka council lada ka sarkar India ka ai 4% pihapan PI na kalian jo ka council Haswa kajing jubab ya kajing atai daw executive member na lorba Tito Sterwal Khan laisem benta ha kajing atai da ka Congress Mary Kharpuri MDC na Nongsken uba Alvin Saukme MDC na Mausen Ram ka Kongrona Khemdat MDC na Nongpo uba Ricky Shulai MDC na Laban Mauprem uba Equator Nongrang MDC na Mairang Nongklau uba Matthew Magdo MDC Shuse uba Jeresman Yaupniao MDC na Nongstan baru uba Edison Karumno MDC na Maulai Lesi bon na pi peningo ba kini kamat ke mga wanda le sibun ba kinum penle jimut but kini kadai ka way kata ka fishery department tingai ka jingmang na benta kini ka department kalong sisya ka baduna hadu kata-kata habingin pai kini ka juk ka benta but kamta me ka council ka badon hapdeng kata ka fund constraint naso banong hangni bahai kini kisngi bamenta PUE baka fish farming kalong sya ka we ka ba mo ka balakiw step ha hagani ka jala ka jongi tinga syukwa banong hangni ya ka isi ka ba kamtam ya ka ni ka fishery department balese ban utilize bah kata ka dur ngidon ya ketika lailat ka pung ka jongi ban ngamtip ba lese kata ka pung ka jongi tipo lailat kalong kumnu ka kumnu tenrei ngaso banong khamat jong ka yeng hi bro ka we ka ba ha jaka ban pelut kai ka pisa shane shatai te bale yu ba invest ha ka ni ka department namar ba kum ngoi phi ka fish farming chisha ka ki step ba but kani ka long chibenta ka bangila ban generate ya ka revenue jong ka council barong tang katangi don ye kini ki ayu jong ki plantation ki belalong barren kom chate sa po aradonga atya bari kabakhem mla shoban pindon kam ki por ki balale nakaliang ki jungi la persang bon ki lat klenti le se ba kumno ban utilize se ki jaka te rei nakaliang ka junga nga sukwa ban ai jumut ba le se kini ki jaka ki jungi ki bahau ki bade hapo ki jing kmi jing pe jong ka council bale yu ba nginum convert ki shakine ki let's say kita ki ponds mo ki rivers na pungono na ki terter kabangin la bende ya ka fish farming te shongkono don buram tinga ko ban phai ro sa sha ka we kamat mo ka ba habede bat ka forest department ngatip ba nadu mention snem ya ka forest department la collection kalade department li te hangni ru ngaso banong hangni ba lese kala abandon ka leakage ne ka jingdeko namar kum bangi tip bangan banbiang sa sisen ba ka council ka don hapadeng ka jinge te bat hakano ka dur ka ba ka collection ki collect ke kita ki officials ru ki bala authorize ki kabakin collect kani ka mo revenue na ka forest department kalong ke ka bale se lada amla abanai ka jingkhen ka babe ka ba ke ka bami na kani ka forest department kalong ke ka ba anwan ra penban ya ka jingdu nong ya ka council te namar ba shongkonor badon buram ka department ka balum ro ka di banai ya ka statement ka ba
biang halor ke jinglum musur mo hei kita kijaka ke baki nagi kita kijaka bakilum but hakanu keduru bakilum namar haki por ki balale amdei bakrong da ke departmentally handrei la shuli south de bangat iba ke revenue ro kawan di banganget scam ba nakaliang ka jong ka isi ba kan shim khia ya kani namar ba nakaliang ka jonga hingas ngau banong hang ni ba ka jinkrong departmentally te ngatharai kanwan rai ke jinjko te sakawai de ke bangai ke rukam mang pisa habai de khamtam bat kani ka arts and culture ro kani ro kalong sak ek baduna bha hang ni hapo council ngiyeng iperta ban penek pensa keriti ke dustur ngiyeng iperta bangin dia da ya kejat benriu tenrei kani ke department lile kalong ke bakongsan bah namar beling di ban phai khmat bakumno ban penek pensa ek kata jinglong tenrai ke jongi ngidi ban penslur ki kon samla ki jongi ngin penslur ha kata dor ke bagin kin nginyo ban ai ki jingi rap ling ba le se ye kita ki jriam tenrai ne kinu ki tiar pot tiar tem tenrai ba anla ban penek pensa ye ke jinglong tenrai ke jongi ye kini ki department kana pi ki bakongsan ma laklet no te kini shongknor badan burom ngako ban kentu ya ka isiru ke bandai ban pet ban khmi ba kumi kini ke mo ki balong very very sensitive namar bateng teng bangin leklet ikini ki departments ki bakongsan habang yong bangin preserve ngin penek ngin pensa ye ke riti ke dustur ke jongi te lada ngemla ban penslor te ye ki kun samla ne le se ki long din ki jongi kan long ka basosi ban ngam smau tho kani ka jimut ayu ka secretary to the executive committee and secretary KTMC namar bangi tip chai ba ka KTMC it kadai tang ka commission ba dia kani ka jingai ka salary kadai ka da ka pay scale ka balong atpa secretary jong ka executive committee kadba kani ka department kadi it's only a commission but amdei banong ba kata ka pay scale kan long ringkat but secretary joga executive committee ngam smooth ho ekran banumya lutphot ya kapisa te kay kani ka bangaru ngam shai namar bak ngau pi la create presidents but let's say ka mo ki bashadien ki ban shimti kay ka banja namar kat kum ka jing sutho jonga ha ba kadai ka commission kadai bandai ka fix pay Sohawan kutna. te shongknor badan buram te ho jing sa ko mong ai pi dang bon ke ndeng mi ok ni ka lat ka bangi ni atai kum ni ndeng jing sha haba wanra ka nungut ki ba ni sim bentai ke general discussion rei long ngaso banong pi hang ni badi banai lat lem ke ni ka por te to ngaso tho ba ki dang bon ki ban kren rei ngadang kwa hi dang bon ki mat ki bang kwa ban wanra ten rei kini ki brokhai ngaso banong hang ni ki bak don kam ba ka isi kan long serious ka bat kan shim kya ya kini ki barokhai but ngangai scam ba lada ka jingshim kya jong ka isi banum don kum kini ki jing deko khamtam hakani ka budget ka bam juja khoi menu but am pajudan banong bandan armut ki secretary kani ka long ki banakaliang ka jongaru nganong kum do show but la create presidents hakani ka kenti te ngangai scam ba ka isi kan shim kya nabenta ka bha kamiat jong ka council hibra ko mai but nabenta ka bha kamiat jong kani kari ka bait ka jong iko ya suka ampen kan mau biang ya ke isi namar ba ha ka we ka session mencem snem ngalapen kan mau ya ke isi ha ka bai dei bat kani ka market complex ka badon hapo mosunram handrei kalong ka basusi ba hadu menta na kaliang jong ka isi kimpatla ban simkhia wala tangman wan ban plino ya kate ka market complex ka bla long completed 100% Henry ngasukwa ban wanra on record ya kene kalong ba officially hadu menta pimpat wan ban play takadau kalong ka ba ya ka committee ru ba kan ya chekmat bat kani sisa kalong ke ka penduk long namanta ka council namar ka investment ka dina kaleng jong council ka jimentoy ru ka dina namanta ka council bat namanta ki nong song te Henry hadu mentapat kampat don kano ka official communication na kaliang jong council bakin la ban one play ya kani ka market complex
but ngakerpat ru ya ICM dari ba inai extension biang namar kumba gilabu ke design ya kene ke market complex kalong kumba ar mala lai mala dari bi ila ban invest sak kendiat kalong sya ka jumentoy namenta ka council kenamba nginla ban penmi revenue namenta ka council bat namenta ka jumentoy jong ka council te hakabede kendiat bat kene ka professional tax Mr. Deputy Chairman limba jumpi ngasukan pentip ya ke isi ba ha kini ki kendiat tayo kidan ki bawan ban report ha kabede bat kini ki professional tax khamtam kabri bat ki school bat ki nong hikai ya kaba kini ki school ki yo ka jingtho na ka professional tax department ya kaba ka professional tax kaba hado arphosnam kedang wan reminder kaba mentah desisa ya ki school nong kendong ya ki school snong kalong sya ke ba bakin siu shisen siu ya kata ka fees kaba la pailap mentala shipho khatsan arphusnam tenga kerpa je ke isi sya bakan shimkhia halor kane namar kala khia ya kini ki school ya ki nong hikai bakin siu ya kata ka fees kaba ha ka bade bat kane ka professional tax ha ka bade bat kane ka General Administration Department ke jumpi ngai piladon ke jingbang tingka namanta ki LK Administration bat namanta ki we hoi nga banirior or ke isi namar ba kiladon katu ke ne ki LK po ka kursi jonga ki ba pilala ban pendap ya election nga yo sno ki report man hakane handai kadon ke jing sa note pat namar kadon ka LK kata deka LK hima malai somat ya kaba menta la bon klikisnem hadu menta ngimpat la ban perlong ya kene election de kalong shash ke kaba sokhia namar ba la menta la bon snem kene kala susa pending bar ke kaba smusi kalong ba ha kini kisnem lalit no swaban wan ke isi ke jongpi udon da u acting chief no acting sim bangi ong handai ha ka isi ka bathmai ngamtip na ka daw ayu ya ka ba phi wanra no da u administrator na po ka council ka jung de kalong ke ka basusi namar ba kat kita ki riurang ba jong ke hima ki batip ha ya ke hima ki batip ya ki snong ki batip na dong sadong handai habwan do administrator nang ne na po council banwan ban senchar hangte hapo ka hima malai somat TKA ka mga kuaban ong kalong ba kani ka wanra ka jing pen yu pai ba namar ijinong kam ibarit piaban wanra piaban wan ban kudu administrator dong kipor hadu hang ni po district council tinga kerpa di ke isi nga kerpa di yam elekaru ibadon lang ha ke isi ba in shimkhia halor kani namar ba ka wanra ka jing ya ki pai ba namar kata nga sukwa ban discuss lang ha kani ka general discussion jong kene ke budget nujor bat ki wei pat ki council pakampat judon kanu ka jing dko ha ka jing siu ya ka tulop ya ki staff ki jongi lane ka jing dko ha ka bayade kumno ban pentelun ya ki kam jong ka council de halor jong kene ka nong rem ngange scam haba u em in charge ringkat ba ka isi hibro ka wei da ka jing tip lem jong u cm kila shna kila penmang kila armat ya kene ka budget ka jongi ha kata ka rukom baka council ka jongi kanom don kanu ka jing sier ka jing ting nakaliang jong ki staff nakabanta jongi ki member le ban syukran ngi dei tang san snem ma tenre ka ka bangin hapan perkhat ka long wat nakabanta jong ki staff ki jongi hang ne ki ba IT bat ba ka yeng ka sem ka jong ki ka lawei ki kun ki ti ka shong ha ka ne ka council on ni le kren na po jong ki ne ki sngi da ka bangi abu i ki jingkeli ki ba pher bat aka ba khat do ka bangi poi hi ka long at ba ya de bat ki ta ki financial assistant la ne ki scheme ki ba mangi kum ki nong ni khmat ho ni nom la ban ya kot bor ban ya I scheme ban pentelun ni kita ki development she ki nong shong snong ki jongi kat kabaki MLA kinong mi khmat kila ban ai
ten rei namar babaro shikatu kalau don kata kajing yarap lane kita ki skim ki jing yarap ki berit banyo ya kata kajing king ban pun ya kajing ya dei hapdeng jong ki shnong ki thau ki raj ki hima bat ka district council ke jongi bat ka to kat ne kita ki financial assistant ha ka baya dei bat ka jing nang ka jing start ka education teh lor jong ka ne ka nong rem ngamut ban ong balada ngim pendon kam ya ka ha ka rupam ka bade yo le se ka kta no ya ki ne ki benta kapaneng kong ngangi scam bakaroi ka riti ka dustur ka jongiru kan ya ilang ringkat pat karoi ka pa Laya thir laya kren bun ki jaka ki puta ngi dangdu kadang ya kipor tikane ka sithi basically kaya hap ban phalang wat ki darbar snong ru tang ba ki community land shwabakin IT kamtam menta ba nakapor kaya takhu hi bat ka sarkar ban ai kita ki jaka puta kadibit banwan lingba ka consent ka office ka jongi lang ne lapo ka district council kata ka iki ba ko aban punsko ba nginya simkya ya kata lang badi kendo ka siap kaya dilang bat ka klau ka batap ka forest amdan shibun re menne ba myo kli shu ngashkwa ban tip na yam in charge ba lesi laki tu ki saupu santali ki klau kentang ki bala don hakalis kati kalum shilong bat kalum sopat beneng ka kentup ne an kiti ki lum kiti ki bak kongsan hadu kata ta namenta kajai benriu khamtam habayade bat kanyam kerti tiga ko man kerpat ru dade bakim padon hatu kalis endala pena examen lang kiti artli ki klau kilong ki ba kongsan dalong bangin penrung no yakiru kita ki benta bagi khot ki kilau kentang teng kapang mensim habangi i sate sedrong lum sulong kiladan ru ki basulik songkai kemdadan ka jiktip ne ka jiksotu ba tu lum ulong ba kongsan haduk kan no namata ka jongi halor kata nganum kata thannya kane sebut ang kajing kerpat bat kajing psko ka psikobati ngakwa banwan hi bentai baar kabayade bat ka education ti kumbangala bu kajing keli ka kamrung rengayo na kane kalat bangan keli ban bu kajing keli ba hakini ki benai ki balale kidon ki scholar kino hikai kibade kino hikai kilawan kendu yang bat kila pensko ba katakas third installment ka baki di banyo ala ka this council damakla lu arja al khulai du mentakim pala banyo kwa ban penken mau katu kat ni kijinge kiba kipat ba kima hak basdang jong kani ke isi mo belashenti thmai nakaliang kajonga ngayo ya kabangan bu ya kajingkeli hak sim kebeningkong hak bidai bat kasnap rekam kabangin penya mo tum council bat pensuk nak benta ki pajba kumtu kumbang lapet snow ngayai banbeng ya kaju kebenta nadu bagi layo ya la kajong ke district mo ha kasipotrik jong unai November aja apwel dengan bakla bala upgrade ya ka Mairang civil subdivision sa district level habang apay lesi kendian lingba kato ka budget bang UI kidon kini ki nong ba jong district no kum kanong stone kanong po kamau kerwan kini ki odan lagi jong ki brand affairs pa pensuk sikadai nak benta ki pajba jang kato district dina kali jong ngaru
ngadon ke jing skokia hak wedai bakli benta ya kai ba padahi wa pensiap hanga panwarna ya ka jing suk hak kom trekam apo kibawan don kam hak bidai bagi kam jong ke council kom makalong benta napok district jongi kihap ya banwan seni selong kihap bantu ya kapor ya kesengi kihap ban bun kijing tu nong no la kalau hak baik kali benten bahasa sisir dari amsulah ya itu benda dia berkata nakalian kejongan sudah council dari bangsa nak kita kasih pun cukup berbeda orang hak termasuk terbaik what hak jaga nong ngim sngoper ya ka jubab ka jong em bin charge sikalo balai tho ro yangi bakidan hadu prap sau tali ki case kiba ka this council ka jungi kaile apokot kan mau habangi penbet ya kanu kanu ka kam kindon bet kijing persya kindon bet kijing ale de nomor katang soman ai khoblai ki isi habaka shem ya kanu kanu ka senjam na ka bantaban penbet kam le na ka bantaban penhun yano ya reno lane ka pakiong goes with the flow henry ka shem ya kirai na ka bantaban penbet wat la ka hap pan mat ya ki jingale lane swim lane goes against the tide de nomor kata ngasem ya kanikalat ban ai mensim ya ka isi bakam de bandu mensim nak bantaban penbait ban pendanti ya kesensyar kadar po ka dis council ka jungi bat ladangi ngim penbait menta lanu ngin penbait ya kini kijing bakla syongkonor bodon sembut syongkonor bodon buram habang apet ya kanika budget jong kasnam arhajar arpendrio arpenyo ngasngo ban ai khoblai ya ka finance department kaba lengba kisnam bat khamtam gini kisnam ke blalait no ngim jukham yo sngo ya ka jing duna lane ka jing deko hakar kom trekam lane khamtam ya ka jing yo tulab jong kinong trei po ka dis council ngam artatin lane ngam bakla ban ong baki notification leng baki message kibawan haki mobile phone jong pi ban penpau ya kajing yok tulop ka jong pi kadai hakapor kababiang kani ka penpau ya kajing scam bat kajing klan jong ka finance department na ka bentaban penbet penbiang ya kajing rungkam jong ka dis council ngasim ya kani kalat ru ban ai khublai ya ka isi kabla shimru ya ka senjam ban penkiu ya ka tulop jong kinong trai casual naka san hajar tengka syaka syubuh hajar tengka hakaba labun bun telikis nam om syamlala ban penkiu ya ka tulap ke jongki henry hapdeng ki financial constraint ki babun kane ka isi kala syim ya karai ban penkiu ya ka tulap jong kinong trai casual namar kata ngasnuban ai kublai ya ka isi be pilala ban syim ya ka senjam kani habang perkhat bah kapan pauru ya ka jing nut ka jong ka isi ya ka ban weng no ya ka pension act lane ban repeal ya ka KHADC member pension act 2026 ka balayo ru ya ka jing menjor na ulan ka papen pau ya ka jing scam jing mot jong ka ni ka isi ban weng ya ka jing penlut pot ya ka pisa upat ba dai namar kata kinong tray jong kadis council bat kum bangila pau kinong tray casual kelayo ru ya kajing penkiu tulap bat kajing suthu ka jonga ka dairu kani ka wei ka benta ka ban yarap ban penklan ya kadis council menta ngasim ru ikani kalat ban ai khublai ya ka isi bat khamtam ya em finance ibla penkiu ya ka mang pisa na ka benta ka discretionary grant naka arlak tengka syaka lailak tengka
bat kumjuru ke skul gran naka nyau pun ar hajar tengka sya ka silak tengka kani kapen pau ya ka jing plilat jong ka isi ban penkiu ya kilat jing rap ka badai ban lej syaupat ba bat ka jingla ban penbet penbiang ya ki kam jong ka council ha ka jing sotho jonga kani ka jingla jong ka isi ban penkiu ya kini ki gran ka deiru namar ka don ka jing kiu ha ka jing yoklum yo ya ka budget speech ka jong IEM finance bat kumjuru IEM jong ka taxation baka daw ka dei namar baka don ka jing persang na ka liang jong ka di department ban pensotho ya ki pat ba ya ka jing don kam jong kinong snong jong kani ka ki badha apo ka Khasi Hills Autonomous District Council bakin ya no lem lane ban ya siu lem ya ka professional tax haba kila penmi ya ka kot leng kenop ka basyai ban ya thu ya ka kamram jong uwei pa uwei unong snong kani le se ka dei ka sien ka beningkong ba ka isi kalale hapadeng ki babon teli ki senam te kani ka penpau ya ka jing simkhia ka jongki na ka bantaban persotho ya syapang kani ka professional tax isi ka bala ban kentiu ya ka mang tingka kumbang dio sngau mang tingka jongka discretionary grant naka arlak syakalailak nganget bakani kan pensting ya ki terpeng jongki para MDC ki jongi haba ni syakri ya ki pajba high constituency ki jongi ki baper hak baideiru bat ka school grant lamun snam ki school ki yo ya ka grant ka ba nyo par hajar kata life pun rew hajar kawai ke school na artli ki school andrei menta sesien kaisi kalala ban penkiu ya kini syaka silak katamar sanpo hajar sya artli ki school ikani ru kalong ka jengker khu ka bakrau ya ki school khamtam ki badan hagi jaka kendong menin dio sngau ya ki jingatai apo ye ba deputy CM yang balada pelat ya kita ki shares jong ke district council nadu ubenai leber henry ngilio sngau leng bai CM but IEM jong kalan ba ada berpak city syak sorkar hadu southly ki city but ki jing kren leng ba ki phone calls henry amsyam la pelat ya ki shares ki babon ngalet menin apo development but kemen ba haba ka sorkar warla kalong bakal pelat nadu benai leber remenin ke sengi kilala ban pelat ya kata kamang teka jong second installment jong 15 finance commission kata ka balong khat ar klur khat sanlak ngai ke jingero ya kani ke isi kaba lalong kabayai tre sitam hakaban pan ya ka hok kejongka barong itip lengba ki tenat social media bat ru akni ying dorbar ba laju penslam ya ki shares ki ba council ka de yo la ka de na ki yo ki district council markets la ka de na ki hima lani na ka sorkar kani ngakwa bonong ka we bakat ni ki isi ke jongi kala ban tre harangkat ka jing bom yo biang por ya ki shares ki ba pher kat no tam kani ki isi kala bantre khambha jen lada ngin yo ya ki shares ha ka por ka ba biang oi ki jakarai ki dei ya ka ba ki department jongi ki long shua man shua jongi ki la bu baik buranti ki la tengkai ki la ri ki la sumar om tang na ka banta ke jing don kam ke jongki henrei na ka banta ke jing don kam jongki pateng ki banangwan ki khun ki kiti ki badon hapo jong ka tu ka hima ki badon hapo jong ka tu ki shnong ki badon hapo jong ka tu ki raj na ka banta bekin yo ban pendon kam ha kita ki por ni kirta ke jongki dan roi ipat bahagi ni kisingi ke bamenta kumbang la kran syakmat i kladon ke jing thambor ni ke jing pendon kam bakla da ka baki dino ya kita ki jaka ki bada ki pau akar bada ki spa akar
syakiriu shimat syakiwe kiwe pat de ki benta kani kawan ra ya ke jingbu jingma lani ke jing na ka benta ka pateng ka badangwan ki kita ki jing lani kita ki jingma ki ba ki pateng ki badangwan kalong ba yoi ba habala di do no yakini ki jakara ki briu ki badan tu ki jaka ki shnong ki tan ki hab ya kaban kenriak no ya ki jaka shong jaka sa jongki nak tu ki jaka ki do no ya ka jaka rep ki jaka yang ki jongki bat ha ka badan ki jaka rai i ki la ru ban penek pensa ya ka ombam omdi ki la ban penek pensa ru ki jing jangam jong mai mariang ki la ru ban penek pensa ya kal air ka bakui namar ka jing don jong ki jaka rai tuhun rei ladang i do no ya ki jaka rai kani kan warra ya jing om tang ya kani kapor ka pamenta hanre ka bangi pai ban pe kadai na ka menta ki pateng ki badangwan shano kini shong yasa shano kini tray yakta shano kini rep irian ha ba ya ki jaka ki lari kendong de ki long shwa man shwa la di do no iki ngasngo ban ong ha kani kapor ka pamenta oi you don't come ya ka development haman lagi jaka haman lagi shnong ki paper the hanre ki development ki let ki wan ka jing em ka jongi ki pamenta ka long ka pamti kana mentang ngidon kumni bat ngem tep hagawe ka por ngidon em ngidang don shu em hangni the hanrei ki shnong ki tha ki hima ki ai ne junom la junom wat la mangi ngi hap ya ka ban lek no hanrei ki ni ki shnong ki tha ki hima bat ki we ki ni ne junom the dai nomor kata ngidon kam ya ka ban shim ya ka ni ka sinjam ka ba kraw ka ba ep ha do kata na ka ban ta ka jingbet jingbiang jong kapateng kabanangwan wi iru shu ya ka jing shim khia ka jong kani ka department na ka banta ban thung ban pene pansa ya ki ding ki si ka jing don ju ki ding ki si kawan ra ya kal air ka bakhui kawan ra ya ka jing jangam jong mai mariam kawan ra ya ka ka basngur ka pelaj ya ka khendau na ka jing rong no ka bat kum ta ter dai namar katang yu i ba kani ka senjam ya ka ba ka executive committee ka ba menta o ya ki por ki bra le ka don kini ka jing thung ki ding nyamla ya ka ban len ya ka ta bat hanre ya ka jing ai bot dien ka jong phi na ka menta ban nang yai bot dien ban thung ya kini ki ding kan long shisha ka jing ku ka ba khrao kani ka jing thung ya kini ki ding kam dei tang na ka menta ban generate ya ka revenue na ka council ka jongi hanre kani ka jing thung ya ki ding kalong na ka banta ka jing mentoi ka jongi ha ki banta ki ba pher ki ba nga la ka do shakmat mena tadai nomor kata shongkunor badan brom oi ngas ngoru ya ka ban penpau sa sisian pat akani ka por ka ba menta hadian ya ka ba kom OMDC ya ki ba pai ba jong ka shnong maulai ki la jet pen bat penjop dan brom na ka banta jonga on ha bangla rung hapo jong ka council bat hadin ya ka bangla shong hapo jongka kumbakat tu kan itayo ki ba bun ki nong tre ki ba ngayo banya kendu banyo banya shongkai ki bang yo banya pliu jumon banya di shalang bat ki yu i ya ka khmat ka ba ithang yong ka jongki yu i ya ka dor khmat ka ba isusi ka jongki bat on da bala ya poi hakikana banya shongkai bat ki ka ei ka ba ki lapen sngo ka long dai namar ba ka jingret pala jong tulap ya ka ba ki yo kom ki casual ba saibor lang haba jubab ya ka jinga tai ulaong ka AD rules kam kdo ba haban wan ra surplus budget manlau snam henry ka don la kapor ula kran ru halor ka jingkan tiu tulap ya ki casual workers ka council shaka shpo jar tengka marway ka jingpan klan ya ka tanat lan ka jinga te kular bat IORA kamat penmik pisa na katanat forest but professional tax kejing tau ya ka khasi traditional medicine commission lem kiwe pan na kata kadaw ngi sufu kum kisila don kam banang penbha banang penhe bat banang penyar ya kani katanat chung ka solid waste management khnang ba enla ban pentri kam ya ka na ka banta ki shnong ki thau na ka banta ki chakayo chakahat ki badan kam ya ka jing khuat ka jing suba ngila ban ong ba habangi pej ye record kum ka state ka jungi hibrok away ka ba mangi ngilong shibenta chukum kinong shnong chung ka state ngem pat don hakata ka level ka ban yo i ba mangi ngidei ka jela ka ba don hakata kerdan chung ki ba pej ki ba khmi ya ka jing khuat ka jing suba kum bolong haki wei ki benta chung kari India namar kata mangiru kum council
ngidon kam ban shimkhia ya kani ka banta khnang ba ban shukmen tang ye ke jingdon ki shinong ke ba khuit tam ha kani ka jurisdiction ke jongi kan nam toy lada ka saudong ka saukun ke jongi pat kemlong ki bia khuit lang hak ta ka ju alanti shu ngas nguru ban ong ba hakabidei bat kacing penteri kam na kabanta kalan department kaba nakaliang kaisi ke chungi lawan ra ya kani ka amendment kaba nakaliang jong yelo bodan buram chungi iwan ra buon ki ibala kren bene hakabidei bat kani kabanta shibenta ko mga banbiang ya kaju kadai kaju ko banta ka bang ong ngin hap ya rengkat bat kapor kino kicing kela song kenor badan buram ka bangiwan ra ka don ka cing bom la ban pediang bej marsen sedang kumbala kedeu ILO mane Henry kumban syu ainuksa wat hakapor basdang ban pentrikam ya kadur thet buat dan ke epek ka bangiong kadan pun ka cingi persya gitu kipor Henry lada kadai ke badan kam ondal kot kata ka jing snu thu ngas ngom ong ka kam menta kala yai la ka yai pe dei ban ong ban kni no ya ka bor jong ki dor bar sinong lene jong ki hima Henry ka sulong ban wanra ya ka rukom ka basai ka babet bat ka babiang ban ngas ngom ban ong ngni ban supun kan maulang ya ka ying borok ka wei ba hadian bengilayo ya ka jela ka bapura na ka sorka kecela ka bapura ka sorkar cela ka sneu bakalong ka badan kam hadu kata-kata banbu renti ye kedulir caka badai na kani ka daw kalapas ya kami khalayalan survey and record preparation act khat khandai prapho ban le ya ka cadastral survey ha ka cela ka jungi namar ba kibriu namar ba ka cadastral survey scheme kadang long ke ke batmai ke jela buon ki briu chong ke jela ke jungi kim sneu thu ya ke jingmen toy bangi yo bat bangila ban yo na ke skim te kumta khndiat ki bawan shakmat ban shim kabu na ke skim Henry katkum ka section ka balai chung ka schedule chung ka constitution ki chaka ki puta bat ki klau ki betap ha ki district council ban pei ban khmi bat lapan kuk boru yaki bikin sinaan halor kalan management and administration kani kala penlong yak sarkar ban amen yak kami khalialan survey and record preparation act khat khandai prapho ban ailat yak district council ban pentrikam yak cadastral survey haki chaka ba hap haki district council ban pentrikam haki chaka ki bahap district council bat la amen yaka ha wakos khat khandai kuai hadin kani ka office chung director of land record and survey ka sulong tang kanong yarap ya ki district council ban penbiang ka manpower ba ka technical assistant ban survey ban shnai cadastral map wala ai ka bor shnai halor kalan management and administration dei tak hadu snem archa alfway ba council chungi kalayo chung mencur na ulat ya ka Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Act nadu pangilayo ya kani ka ain kalong ka jingker khu ya ki pat jonggari ka jungi khamtam ya uduk usuk naman lengba ka record of land title right certificate lai thu da ki bang banjo ya karam na kam ta ka jingdon kam jungi pat ba ha ki benta ba fer Henry ya ka ju ka por ngi i ba ka council ka dai ban nang pan klan shu ya ki rukom trekam jongka khnang ba ka sernot ka bayo na kani ko fes kan long ka bas kem hakmat jongka ai kumta ka council ka kwa ban klan ya ka land department da ka panon kam da ki kor ki bo ban le ya kani ka don kamru ya ka song pisa Henry ngis ngungu ba ka sarkar kami kala ban penmi ya ka scheme digital land records modernization program ban penla ya ka sarkar celala ni district council ka jongi ban pen krek nanti ya ki map pat ki duler jong ki try caka kat kum ka juk start bat mai menta
kumta day tat how new snem archa arfly hagabak sarkar India lang bak Department of Land Resources Ministry for Rural Development Government of India kala penyo ya ka workshop arsngi ka laitrik but southrik ume archa arfly halor kata subject land governance in Northeast India status and impact of policy reform and regional initiative on customary and indigenous laws Assam, Meghalaya, Mizoram and Tripura. Namar kata habang ipet ya ka jingtmu chung ka DILRMP lani ka Digital India Land Record Modernization Program kalong banwan ra ya ka jing mentoy shibon yangi bat ka shulong kalat bangin penbha banbu runti ya kidulir jaka na kata kadaw hagani ka budget ka bangimang menta kumban yatip lang barkhot ya kani kamang pisa chong kani ka benta ka David ka balabay lengba ka pisa chong ka central government but na kata kadaw ngi klem tersak ya kani hapo chong kani ka mang tengka ka chongi namar kawan direct na central government shu ngasngo banong ba hakabayadai bat kani kacing pentroi kam ka chongi menta ya kani ki scheme ka per ka nuan syakmat Arko persen kembala keren mene lawan ra aga discussion kadai ka ha ka ba sarkar India lengba ka finance commission kamang na ka benta ban pelai hadien bala pentrai 40% na ka 4% jo kamang pisa badia kani ka 4% 4% na kani ka bentaru kadai ka ba hap ban panmi lene ban generate lengba ka state government henry 10% jokani kadai ka ba nakaliang jong ngi kum ka council ngin hapan penmi ya kata ka own source revenue ka bala product hagi guideline jokani 16 finance but kadai ka kamram ka ba nakaliang ga jongi ban simkhia ban peni bakani ka kam kadai ban yat bet namar kum bolong ba nadu mensyua lapriang ban pentroi kam kumbal adon ke discussion na kini kisngi ba lapriang ya kini ke benta jong ka 15 finance ha na du ki por menshwa bat lab habya du syakmat ha ka bidai bat kini ke 16 finance kumbolong menta ngiyo i ya kini kum kinong mikmat pajba ya ke jingdu nang duna ki ding kisit bat kumbang ala keren ba ka galak banlong ka we ke benta jong ka thma ha ki por ki bandang ban balai ke cia balai kan cia kamta kadaw kolong kecing nang senlen jong kiding kisit na kani kadaw hadin balai i kini kibenta kumbang isim ya kani kejingkit kli banwan ra ya kejing bahabiang ya kamay mariang ka jongi sasisien ka isi ka jongi kawan ra ya kejing ya soy rengkat bat kayura kapadai ka international organization ka firm ka bolong very specialized in natural resources conservation, nature-based solution, but kebanwan ra ringi yagi bebon ki carbon offset project. Hagabidai but kecing persang kajongi kom kaisi. Kamdon kanu kecing penserwakai ya kapisa kabangidon. Namar wat kapisaru kaman yakren ngidon ngimdadai ki kaisi kabayok pahu ya kita kipisa kepilai. Handai sungsi banong balada kadon kecing ong ba yang ni kadon kecing persiang ban persuaka yang ni kepisa kum konuksa habang ye keren syafang ki forest department nga kwa ban pensya yang niru ba hakipor jong kani ka snem kabalalek kaba kecing mi kabangilum na kaliang jong collection kecengi kabarin ki minor forest produce kum kunuksa bani shailang berkhot haka shitrek april arajar apsa wadu life fitrek umach arajar apsan haka ba kaladon ki benta jong kini ki bit ki jongi ki ba aiwai ki don ki benta ki ba lum department ka jingmi kalong arpu ilak arpu praja laispa laipusan ban hadien bana kaliang ka isi ki jongi kala shim ya ka senjam ban Shania haka department ke jungi banlum kata nadu shitrik april arjar arsan hadu life trik umaj arjar punriau ka jingmi kalalong
riu khu sau lak prap sau hajar kendai spa sau pusan kani gede ke bang skwa pan pen i nuksa ba banom don ke cing artatien ha ka biyadai bat ki member badan buram ki badan pok kani ke yeng ba kadon ke cing pen serwakai ka jongi ka isi ya ka pisah jong ka council ha ga juk por ngas ngo banong ba na ka benta ban pen pit pen biang ban pen suk ya ki komi troikam jong ka department ke jongi lu ngi na kaliang ka jongi kum ka isi rengkat ke cing troilang bat ka finance ha ga bedai bat ka art bat culture ha ga bedai bat ka sport ka ba judan barok kata pok ka budget ke jongi ngila klub lang rengkat bat ka DG na ka benta way po way MDC kenang bo unsuk ban ai ya ke cing khen cing dia na ka benta ka ai ke bo punlot ha ke cing don kam ke jongu balai ngile ya kata ka daw bo kongsan ka long ngilap ru kum hak education department ba ladala shubut bet kum tu kambalong naduk menshwa kasem cing e khamtam ya kinong mikmat cungi ke badan nasar banyu i ya kata kalat cingerap bakin rap na ka benta ki skor ke badan nasar nomor bun na pleng ki skor ke badan nasar kidai ke biang sudah na kata kadaw ngi bahak no ya kini ke benta sya ka DG na ka benta MDC kenang bau no MDC cong no konferensi unyo ya kalat ban pentri kam ha kat kum ke jing ibet ke cungu ya ke ai ke badan kam da ka ba lada buat ye kendon lada ban pek bit tangi taki skor ke bolong bom don cingerap no henry mentangi e ke jing start cung MDC kapala da uyo i ya ke jing don ke kena skor ke baduk hak konsumsi cungu na ka to ula ban ai ke cingkershan ban support na ka banta ka pulih ke dangli ke cungki khasi traditional medicine cungi kapala pen kharu ya kapus ke batma ya ke bede bat kani ke benta hagajing sisa ngasgo kumu em mencha chuka finance mdon kam than chu ban ya tai gani bandang pensai gani namar ka kacing khia bat kacing don kam chu gani ka kam layak kren balaya tai lengba kacing keli ke belawan ra nadu menen henrei la char kata satang sikentin argentin ngasgo ban ong ya gani baka don kam palat ban pen khlan ya gani namar ngiyo i ya gani ke rukom suman khasi ke chungi kadai sisa ban trekam sungosi thang gaman siam kumbalaya keren nadu menen baka institute ke bangidan kam syamla trekam kumbadai banlong tang nakadaw ka cingi bakla ki polisi ki por bulalai dai nakani kadaw ngi wanra ya uskatri bari pek na ka bandakani khnang baka negakam kan nomsa ha kata karukom kambangina i menta banang ne sakmat ngin la sisa bani i ya kita kinong sumar khasi ke jungi ki banang ki ban yo ya sirkuit bat ki ban biang na dong sedong ngangai ladang amakla kadai ka buram ka bakraw ya ka judge riu ka jungi bahati snem ki blalet menshwa uladon what way uparat khasi ke jungi na ka judge riu khasi ke jungi ublayo ya kalat ban lek ban sumar wat hadu u presiden jongkari India tenaga takadaw ka dai ka bakhya kani ka kamram banwan ra na ka benta ban penklan ya kani KTMC ke jungi kenang ban nani sakmat om tang bangin sei ya ke bekum kita ki riurang ba lane ki long kme ki baran ya kata kasap balai bulai na ka benta ban sumari ya ki briu om tang akari khasi bat wat syabar jong kari khasi ke bi ki jungi kin yo si syaban sakri kat kum kasap ka bau bulai ulale na ka benta jongki bat hagaju ka por na smo ban ong kam dei ban don kan no ka jingar tien hage baidai bat kata ka jing ong double secretary namar la le ekni nakadaw ka jingkhia jong ka kam banyu isisha ya ka jingtri kam mapura jong ka KTMC manu bampang met hadin bala penut kandai kelor tam banyu i ba kam function ALM ngasno kum ekonomi khmat na pilang sa kayeng bro kawai bangin sim ya kata ka senjam da ka perkhat habala penlut dai bandon kalat banwanra ya ke jing penmi na ka benta ke jing mentoi ke babul mentoi ayu banya bread yung maulonai hakmat jong kesenang lada kam trikam haga jo por nasnguru ban pai sha kani ka benta ka bedai but ka taxation department ke jongi ya ka ba kidon kita ki jingpun sngau kumbalawan ra dai member badan buram ba haga bedai bet ka taxation kidon ki school ki bayo ya ki notification ki jongi hadien
jing klan jong ka taxation department ru ka dei ha ka jingla ka jongi ban pensung tho bat ban ya kren pensyai lengkap berkita ke badai hok ban siu ya kita sebagai ban siu sungi nama habangi pa ya kini notification ke jongi ru kam dei bangi pa klem ka kandon marka ani jong ka professional tax ka kren syai ya kini balada don na preng kini ke badai ban siu ya ka tax ka jongi ki ba klem bud din ki ba klem siu hadin license kalau ada ke pali ke jongi bangin ya pak biang ban pen mau ki kenang bikin dom sakut ngausi ban ong bakadon ke bakum kata ka jingbom bud din runti ha ke bede ba kani ke benta ha ki por ki balalet na kata kadau ka sa kerdot bat ka sa ka jingbom sukhu ka jingbom syai bat ban weng ya kata ka sok kerdot ka bangile hakani ngi persyang ban penmi leng bai tu pamphlet ibaret bahkan long ka jing mentoilang ya ke babuan bikin syai kin sukhu syapang kani ka badai ka professional tax ka jungi wana preng ju kita ngidang don bun ki cingmut ki cing perkhat ke bangin nang le ya ka ba ngasngo ban ong ba haoi kadai ka benta ka ba kongsan la dangila banwan ra ru ya kini ki department of welfare hakini ki district ki jungi ki bompat don handai nga ong kapor kan sabatai ya kata lano na ka benta ka jing baha cho kani ka professional tax department ka jongi ka ai ka bangila sim ya ka sencam man kani na kalyang cho ka isi ka jongi na ka jing don sangut ki superintendent cho ka taxation ngila wan ra no hadin bal song thai i wei ne ki staff ki jongi kat kum kapor ka BRS ka bangila ai na ka benta jongi ngi sim ya ka sencam ba na kani ka post ka ba idon ngin sina sa artuli ki post SI nang baka jingyok lum ya kani ka revenue na ka taxation kan klan marngingay kumba ong tu ka tien ka jing klan ka deban sedang na larampai ka taxation department ru bakan klan ka jingyok lum choka ka deban sedang na kalan kha ka choka ngi kermen scam na mar kata balang baka ni ka jing persyang ka jongi kat ka bangila na ka benta ka ni ka benta ngin sala ha ka ban nang pendia chu ya ka jinglum ka jongi na kani ka taxation ban ngasoro ban ong na ka nang na contract dan ai play na ka benda kilometer taxation ki bahawali pet ya jinglum ka jongi na kani ka professional tax kombalap kedau syakma ngila don ka jingkiu abai kum na kani ka professional tax ka jongi nama ai bapau kanwei kror kendai pupralak sau prajar ar spa pra bat hakani ka snem bang tengka arjar ar pusan ar punriu ngilai olum hadu khat ar kror nyuk saulak san sanajar riu spa khat ar tengka bat ka bangila banong bahadu kumba nyau punriu laktam ngilala ban yo lum hakani ka snem arjar ar pusan ar punriu ngidang kemi lenti kum lakren ni member manes khmat bagani ka professional tax jungi kan nang kiu na kawai ka snem sa kawai ka snem bat namar kata ngam artatin balang ba ka jingi trilang ka jungi ngin sala bandang penpha bat bandang kam penbiang syu ya ka jingi troikam jungi na kapor sya kapor bat komban ong biang sa sisien ha ka bedai bat ka jing perkhat na kalang ka jungi ka isiru ngi klem song thai ban penpha penmiat ha ka bedai bat ki kam chung ka finance badai ki kam bat kui department ru ya ka ba na kalyang ka jongi ngila sudon kam ya ka bangin wan ra no ya ka amendment ya kani ka fund rule ka bala sakut la slem na du ki por ki ban shwa bat na kani ka daw ngas ngau ban ong bangila ya chakmat ya kani ka kam ban ngangit kem ha ba kut jong uneus nem ngin sala ban wan ra ha kani ka floor chu kani ka house ban ya pek ban ya khmi ban ya tai na ka benta banjo ya ka fund rule ka batmai sngosi bandong mabarok kata ngila ya klet ya kani ka benta henry ladangi ong baka khendau kadai ka klongsnam na ka benta chungi lada klem pisa nginem la hi bani pentrekam ka badon kam kum ka council ngaso ko badon kam badi ben penklain na ka benta kani ka finance department ban ngangit scam lang baka ni ka fund rule ka bangin la banwan ra ha ka bakut chung ni usnem ondang ina de penbiang na dong sidong
kan yarap igi ban speed up lani ban nang penstet chu ya ki rukam trekam ki ba per ki jongi but asngoro banong bahagani ka por hagabi dai ru bat ka jingdon jong ka jingpen sngau na kaliang chuki membar ka jongi bagadon ka jingpen slam hagabi dai bat ka jing ai kita kasih right certificate lani ka jingdon kam ya kata ka baptism certificate ka babu ya ka jinglengo na ka banta banyo ya kum kita certificate ngasngau banong kani ka baptism certificate ka bakiyo na ka banta ki balalong Kristen ka sulong tangkum ka way na ki supporting document ka ba don kam ban pentikna na ka banta ki tupat ru ki bomdai na ka banta bandon ya kani ka baptism certificate ki way ki kot ki baki don ka dai ki jingpen shisha ka bakin la ban penya ya kani kam sakmat ki badan ha ki dor vaksinong ka jongi lani ha ki hima ki ilaka ka jongi baro tenaka nakatadaw ngasngobon ong ba hakabakot chong kani ka jingkren ka jonga syo bangan syong nga karpat namar kata ba kum ki khot chong kani ka yeng badan buram borok kawai ai ngini ya lang sakmat ba da ka jingi trailang ka jongi ino ki benta bar khot nga karmen scam ka council hi ka jongi kan yo bandang pendep ya ki kam na kapor syakapor sa sikintien nga kwa laban pensyayang ni hakib dai bat ka NOC na ka bentaban mortgage yagi caka ka benta ka jongi ka jingslam ban issue ya gani ka long namar ki daw ya babuon ka dai bet ka jing bombyang ki kot kisla namar banjo ya gani ka benta ki don kam ya ka NOC na ka dor barsinong ki don kam ya ka non income run certificate ki don kam ban register ya ka lan dokumen ka jongki bala dalabyang ya kitai baro nga ngobon ong nakaliang chung department ke chungi kinla ban penbit penbiang ya kini baro hapo arsengi habatin pej bahagi kishap plus f Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya